Ka Kargil, ka long ka jaka, ka bam ai lat ban shong thai, bat hakaba ki jing tenjo ki long ki ba klem kut. Kal bat ka jing kriat, kam long ka ba shuwan tengkat, lani ka ba shupen wit pen salya. Henry, ka ba klem jing isen ka jing pos niu pen trim, ka bam kut shu. Ka jing padon pathip, baki sertap mau, ba shong senjor jong ka Kargil, ka pelong ya ka jaka, haka baju don barabor ka jing tua, ba jing tuot ka yor, pat utha. Hakini ki lomba ka don ka jing shong senjor, ka ba watang ka ka barit ero, ka laban sedang ya ka jing julor, ba jing kulmar. Watang kum ka jing sawa, jong ka jing jam, jong ki sipai. Ka jing ele ban bat yakni hakini ki kinjang lom, ka long ka jing tenjo bateng ya ka mensem ba shenrang, ba ya ka jing shlur jong ubreo. Kat shabapai, kumba ka mariang, ka lom ya ka khajna, ban pen ken mau ya ukun menriu, ba ka ne kam de ka jaka, pan ya le thma. Pen ban ka ne ka long ka jaka, ka balayu ya ka thma ba shirkei, balaya kun hapdeng ka India, bat ki Nongrum to, bala Gershan da ka Pakistan, na do ubnai jengmang, na do ubnai naitung, shiajar kendai spa, kendai pukendai. Kathma ha Kargil, kan sa ya thuk khana, ya ka jing shlur bampat jukham don, ka jing shitom, pat ha ka bakut, ka jing job don burong. Kabatalik sekta kalalong kaway na kini ki jaka, kilom bapadon bat kiryat basyaring, kila pelong ya ka jingya jong kisipay na kaway ka jaka siya kaway pat, kabashitom shibon. Kikliar lom ka Kargil, kilalong kapedeng jong ka jingele, hakabajingya siat da kitup na baro arliang, kalalong kabala jurha. Kat bakat ma kalanang jur, tadon ka jingya kun kabajur. Hapneng ki ar mamla, habon ki jaka, hasilenter line of control. Kumba shispa 10 kilometer, ka Zoji La Paz, bat kali, ki bagentup yaw Tiger Hill, point Sun Iway Sound North, bat Tololing. Haka jingya kun hakiriat basyaring, hado prapo degree, ki tiar yale ki kentup ya ki sengkin suloy, ki tiba suda bat ka jing shenrang mensim, klem da Klet pat ya ki kulitup, ki basawa pentrim halor ka Kargil, bat kadras. Kajing smutho kabasyay jong kajing don jong line of control, bat ki jaka hasaudong, lapan i hangne da ujing kedaw. Kijing ilom lang jong kinongrung to bat ki jaka hakibaki latur persya, kila long habaro silenter jong line of control, kentup yaki jing sedang yaki jing tur persya ki bajur bat baklem sange haki benta kum kacur batla batalik kaksar bat kathem mashku nakik tem ap hira ya kesurok ba bakongsan na Srinagar shale ki Nongrum to balari hakik tem kilapun kulumar bat penjulor haki kenjang lom yaki atyar yasiat besyirkei kabala penkela ya kajing yakun hakargil syakat ma kabajur. Kajing wan turth ma ha Kargil, kam shim lalong kabasyu kensan, indah haba ka Pakistan kalanang penjur kajing siat tup, ban ai lad yaki Nongrum to, bat indah baladon ki kubor, baki sipay Pakistan kilaya sno lang bat kile no, kasnong Kargil kala kelalong, kasnong snayap. Kinong syong snong kilap het no, nakatay kajaka, hakaba kajing siat nasilyang LOC kalanang jur. Kajing siir kalapaw syay, haki durkmat jongki. Kajing syongshit hadin kajing penbana halhor kala stet kumba kayor hakliar lom Kargil habawan kaliur. Panbe thong yaki Nongrum tu ki balabiang bah ki atyar bat bala Kershan da ka Pakistan haki kinjang lom bakat mreu hajar ado kat prahajar put hakaliang ka India jong u LOC hakalenter ba prapo kilometer syete jong ka Kargil ka India kala pha shiperton ki sipai
bat kambon syu kitup. Kat baki nong India kila nang pen kiu ya kathong, kisipai siat tup ke India kila siat ya kitem ki nong shun, tang basien la snau thu, bakan dang shimpor ya kisipai shwa bakin la, ban penmi ya ki nong rung tu, na kitem ki baki la yok dong bah. Bado kawe kebenta hajan Kargil, haka silenter u LOC, kelong kabadap jing ban pelong ya ka jing kun thma bapura. Kajing thiep kajing don kimor bat muri ki basitom wat banyu I bat nalor kini ki tem baskem balakurup da ki nongrung tu kala don kam tang kajing khen bajanai henre ya kajing shlor bat jing shinrang mensiem hakmat ki jing baro da kajing krisyan ki sipai lengsun bat ki sipai siat tup ki bala siat ban ai jing ada ki sipai ya kjat ki bala tbit ha kajing ya khuntma haki lomba kilas dang ban kiu ya kiryat ba ima ki bala kot syakat prahajar put ban poi syaki benta bakin la ban wan yakun bat ki nongrung to ki bala syong skem haki clear lom ki babiang kat pa ka jingele hapneng ke India bat ka Pakistan ban yok ni ya ki clear lom ha Kargil bat ki benta ba markap kala ya syakatiyo ka bahnriu jong ka jinge snam ka jinge kun ha ka jaka ban nang jem kala pen idak bakan nang jur penban Shen ka Pakistan kalas nutho yala ka jingle bit jong ka jing turthma. Kisipai India da ka bayakun da ka jing shlur ya ki jing ki bakrao. Kila nang yo kiyo ha ka jing tur sheprang da ka jing snam makila la ban be thong ya ki nongrung tu. Kamon bajwat jong kisipai jongi ban yok ni biang man la ka inshi jong ka jaka jongi lapen pau biang sashisin abaki lapen pulom ya ka jing thmu ka Pakistan ban khang lenti shaladak da ka bakni ya ki benta bakongsan asilenter jong ka surok ba hakadra sekta kum balai spa ngot ki nongrung to kambon na ki badai ki sipai Pakistan bat laki top bat ki suloi siat lingsun kila sya peniap da ki sipai jongi kendiat por hadien arteli ki kenjang lom tololing bat Tiger Hill la yok ni biang hapo ka jing peniat kari India Tangba habakat tu kat ni kisipai berseluruh ke India kidang turban penlem ya unong shun kila kelon haka jing siat kababet bat kabalap bam ya ki jing brio kane kam shimla pendu mensim ya kisipai India kat ba kisipai kinang tur syaprang ki he penya sipai kila nang pen kala ya ka jing khen anta jongki hadu katno kathma Kargil kandang ne habaki nongrung tu kila pen pau ya ki dak baro baki don kabor ya le kababiang lahap ban sedang ya ka jingele bapura da ki sipai shim la don ki jubab ki bakloi bat bapaka bat katma nrupu sungi kala yai peteng klem sange la katma kala long ha ka jaka ka ba klem jingisin ka bala long kum ka sia chen ka ba ka jing kriat ka hiar shedo minus katsan degree celsius ki sipai India kila tur syaprang ban kieu ya kilom da ka jing shlor ka bala la ban penis riem bat ka jing tur jong kalai brigi Kajing dai tha palat haki kinjang lom baka jing simpor ban penpoi ya ki mar badon kam kala penthut ya kajing yo ban kini biang ya ki jaka balakurup bor katma kala sedang kala haki sedang tayo jong unai tung habaki sipai kila yo mat ya kajing job hakargil hadin kajing ele bujubor hapdeng ki sipai ke India bat ki nongrung to ki sipai India kila yok ni biang ya barok ki benta balakurup bor bat suki pasuki ki jing sawa ki suloi kila kenja kajing job kelalong kabathiang tang ba kajing siudor kabarem palat pras pangut kilang rut bat kirang ba sipai kila IT yala ki jing ban yob yang man la ka inchi jong kari jongi ki sipai na ki regiment ba pher jong ka khat pra grenadiers a Rajputana rifles pra Sikh regiment khat ar bat khat lai Jammu and Kashmir light infantry bat Ladakh Scouts kila IT yala ki jing tang banyada yala kari na ki nongrung to henre banyadaru yala ka lawe jongi na ka jing sya te mrau kum bakawe kalama lai rong habon na ki clear lom hakargil kum juru ki khana jongki kamshlur la ka dei jong umija mariapan saravanan ni jong u Captain Vikram Batra ni ka jong u Captain Clifford Nongrum kin yai sa kan mau
Kathma kalapan pa ya bon kisipay shalaki yeng haki senduk met yap. Kajingyo kerteng ya baro kalong kabajirong. Umija Rajesh Adhikari, Captain P.V. Vikram, Lieutenant Colonel R. Vishwanathan, Naib Subedar Lal Singh, Sipoy Chara Nicholas, Captain N. Kengrise, Kikirteng ki ay beteng ban pendap da bonsla, Way uksay wala penyesno yaki baro. Baro hi kilapan i ya kamansim len yalade, habaki langrut bat kirang ba sipay kila ay laga jingim ban yok ni biang yaka Kargil. Kat baki bahayeng kidang yay persyang ban serpot bat serpai yalaki jing pangnod, kaburom bat kajing sngo sarong jongki yalaki jongki bala kelon, kalawan ra ya kajing sngo badon jingmut bat kajing sngo yateli hakari kabala don kajing pat jing para. Kadon kawe kapang kabalami na katma Kargil. Mdon kano kabenta jongkari kabam shimla kata dakani katma. Jan borok ki jilla ki don lagi jongki marta. Katma Kargil kalakta ya kasor shillong habau samla kasi. Lieutenant Clifford Nongrum jongka jamun Kashmir Light Infantry ula kelon haki kuli ki nongshun haka jingele markati hamadan tma batalik. Usamla ba arpusaus nem ubanamadan reting ula yo thia haka jing thia kababuram haka me jong kashitarik bat artarik unaitung Siajar kendai spa kendai pukundai. Kisnem kilanang yaj, Henry man kasien bayi kendu lang, kum kayeng kesem, ki jingken mau eat yau Clifford ki shlei haki jing perkat jongki. Kam tam ki kme ki kpa, ukupa, upita ki shing, senior bank manager, bat ka kme ka kong sali, ka long kme ka basyong sumar la kayeng, kilayat lamba bon ki kilap mat, bas ngau kendu mensim. Habagi bayi yang teng-teng ki apet ye ki dur haka album jingkan mau basngusi ki wan phai biang ya ka kmi ka long ka ba e klem da tu ki ummat kadur balapan he jong u Clifford haka riam sipai ka pen sngo ya ka jingdon jong u habaro ki bakwa ban shong haka kamra shong kai haka ying jong ki hamadan ting kum balong ki khna baro u Clifford haka por badang rit ulak he lasan hapo ka jingkmi jong ka kme ka kong sali kajing i jing jan kajing sumar kala tot kelot na kakme bad ukpa ha kajing penhe pensan ya lau khon yau Clifford lakha ha kanyo tarik ulber shejar kendai spa nyo kusau ulas dang bandai school ha Holy Child School ha demtring inda bula pendep ya kajing shong school na ka Provident High School ban na Don Bosco Technical School ula pule arts ha ka St. Anthony's College na do dang kana ulalong ubashat baklan inda bula tam ya ka kharas nem ulas dang ya laka jong ka kenhon ya le kai football na do kirta badang lung ujui tanat ya ka jinglong sipai ka jing thrang jong u banlong sipai ka lawan urlong haba ula pendep da ka ba job ya ka Combined Defense Services Examination ban yo le pentebet ha ka Officers Training Academy ha Chennai kumbay long lem baro ki samla ki barung kam sipai ka jing pentebet ka balong ka bakhia bat ka bala a jing kongsan Kamtam ya ka jing ko ngo ba jing tre shitom kala up yo Clifford habula rung ha ka Army Officers Institute. Ka jing batha kam kala long ka ba perking karkom perkhat kalong ka ba dawa shibon. Ka jing pentebet bat jing pen klan ya ka bormet ka ba perking ka bula deiban pendep kala wanra ka jing kala ha ka rukom bula kmi ya la ka jing im. Kamon bajwat bala prang kala beso ha u. Wat hapreng ka jing e ula smutho badai ma uhi uban mentoy nakine baro. Kajing terang ban pendep da kajing job suki kala kala long kajing temu jong kajing im jong u kani kajing temu kala wan urlong habau samla ba arpulai snem ula pendep da ka ba job ya kajing pentebet bon ula long mentau balak re ban rung ha ka wei na ki kenhon ba yo buram e ka kenhon sipai kari India kajing kala nau khna samla sha urang ba sipai ubalas kem jingmud ba ubala pen kre ban ya kendo ya kano kajing e ha kajing im laban itu hakarukom im basngos kem bat sngotikna kabau Clifford ulapan pau hakarukom bau kmi yala ka jong ka jing im ka passing out parade haka academy klalong ka wei na kasni ka basngos sarong e haka jing im jong u haka jing senran lang ka kmi bat ukpa kani kasni kalapan kalai ka jing im jong u hi baro ka wei umlong shu uriu patba nreu Clifford ulalong menta unnong yalam ye kisipai na prang kajing pen kre ha ka bormet bat bor perkhat kilong tang kinong rim kajing kong san kalong ha kajing san dur ya urang ba sipai baru riu don buram uban long nong yelam mi kilang rod baru ban don ka kam ban pendep
Lapunrong iu haka Indian Army haka Kharar Jammu and Kashmir Light Infantry haka santarik unailar Shiajar kendai spa kendai punyo. The emphasis in all three institutions is for leadership training to the young boys so that they can lead the men in the battle. I say this, the emphasis is on making him an officer and a gentleman and a leader of men. Besides giving him academic training or general awareness, as well as making him physically and mentally fit for service in the armed forces. Kajing pentibet bau Clifford ulayo kalapan kre yu ban pendep iki kamram kiba ki bau dei ban le hadin kajing rung jung u haka kam sipai. Haka jing dai tha kaba hado minus 40 degree Celsius hasia chen. Uniu rang ba sipai ula trei hapdeng kijing banya daya man ka inshi jongkari haka madan tma bakenjang do jong ka perthei. Haka jing dur yap ban pendep ya la ka kamram kalawan kajing kala ka bakrau hadin bula lech hasia chen. Kajing kia kajong u kala hiar dakhat san keji bod ula kala long uba jarjar bat uba puson haladi. Dei hasia chen bau kuli na ketup ula bethei hajan jong u haka bau weu lieutenant ulayap. U Clifford ula ba ya kamet bat mare sharashing lom ban yo jakari. Ki kuli kala her ha saudong jong u. Ulai thu ekani kam hadin haka kami bat ukpa bat ula ong badai tang ubleu bala palai im u. Bat haka kenhon sipai mdon jing apher haka jaj kajingeng nekaniam ublei ulong uwe. Ndalas nang katma Kargil ringkat bat kiwei ki regimen bapher balapha banturtma kajing shlur jong ka Jammu and Kashmir Light Infantry ru kalapau pat ba lapha yu Lieutenant Clifford Nongrum ban kni byang yu point sau prai we ar abatalik sector ya ka bala kurup dong ki Nongrum to ya ki bala kershan daka Pakistan. Akata kami basni kupar jong kashi tarik bat ar tarik unai tung Shiajar nai spa kanai pundai. Lieutenant Nongrum ulai lam yala ka kunhon sipai ban kiu ya karyat ka bapunyang kabam ilai kiu sho jong upoint sau pra iwe ar. Ndala jan poi syakliar ka kunhon jong u kalaya kendo ya ka tiam kinong shon ka baklan bha. Kinong shon kilari haki tiam balate da kimau bat ki bala ajing ada ya ki wat na ki tupru. Habau lai i ya kajing leno ban siat persya i kitiam baskem jong kinong shun. Klem da perkhat shu yaladi ula tul lemba kajing siat kuli syaka kitiam maningkong. Ula kawang daki grenade. Ba ula penyap nriungut kinong shun. Nang tau la persyang ban kni ya ka universal machine gun na kinong shun hak kitiam kabaar. Padde hangta bula syak siat bon kuli. Kajing le baslur jong Lieutenant Nongrum. Kalapen kendit ya kinong shun. Kabala ai por ki sipai jong u bantur banpin khoi sindon ya kaktem. Wat lau laman saujur u Clifford shim latre bakin pen kenria no ya u baru laya khunda ka jing slur ado ba unda kenlon yap na ki jing men saw. Da ka ni ka jing le jong u ula yok ni byang ya u point saw prai we ar. U Lieutenant Nongrum ulapan pau ya ka jing slur ka balong ka nong muna ka jing kut jing mut ka bajuat. Basin rang men sem. Hakmat kinong shon berula IT yala kajing im hakarukom badon burom. Ya kajing treshitom jong kisipai hakatma Kargil kabalane enroposni la itu dakari lemba kajing sngongo bajingyo kor kumbalapao hakajing kren jong Major General SGM Bora GOC 101 area. Creditable. In a short time we were able to completely free the area from the intrusion by the Pakistanis. What is heartening is that the performance of young officers was creditable because they are the one who led the men in actual capture of those heights. Clifford Nongrum, he was one of them who was part of his J&K battalion, which did a commendable job there, and that's why he won his award. As far as the nation is concerned, we as Indians have always stood as one. Whenever the country has been in conflict with an external power, be it China in 1962
in 65 and 71 with Pakistan. The nation has stood as one and backed their armed forces. Kajing penpau ya kajing susi pat ba, bat kajing te song kari barok kawai, banya yang lang da kawai kasur rengkat bat kisipai, kalapau syai hasilong ke nongba jong ka Meghalaya, haba ka priang burom ya kamet jong u Lieutenant Clifford Nongrum, haka ELG helipad ha apa silong. Kalalong ka kilipat bas musi ya barok, kamtam ya ki bhayeng. Kat kum ka dustur jong kisipai India, kajing le burom ya umata, kalong ka ba isyong kya bat isyong kun. Kinong ilampai baru kilay snok tilang pan penpau ya ka jing smo jong kipai ba na ka benta kitu ki bala pelong ya ka operation bijay ka ba job ha ka bala yok ni biang e ki jaka puta baro jong kari ha Kargil. Kanuksa baslur jong u Clifford kala sawa haki samla shinrang bat kintei na barok ki benta ki bala yeng haka arliang surok habaka kali bakit ya kamet jong u kala yai haka nongba shilong. Kasor Shillong kalami pat ba hakasni jong kajing lay on tep. Kajing ya pat ba ban lay on ya kamet shalom jing tep rengkat bat kajing le buram bapura dakishipai. Kala bot hadin jong kajing yalang pat ba bala pelong buram ya umarta badang samla hamadan yorng heb ha fire brigade kabala dap do pat belin. Daki hajar kilia lom ban ai khuble khatdo ya kamen sem bala khlat no. Kisintiu bala bo halor jong kasenduk kila pen pau syai ya kajing sngo ki pat ba bakat ma Kargil kala kersoy habaro kawai kari. Kamadin kat bagi nong shong snong jong kasor Shillong kidang ai kublei khatdo rengkat ki jingjau umat ya kamet u Lieutenant Clifford Nongrum latep da kabale buram pura da kishipai habakas jingsiat ai kublei arpui suloi kala sawa kala long ka khilip mat kabala kta jur ya ki bahayeng ka jingjar jar basong shong kun kala long ka sakhi ya ka jingdo ka bakrau jong ki bahayeng ba jong ka riru kabala du sa wain na kishipai baslur ki bayada ya ka khappo jongka.
Laong ba umla bandon tma klem da don ka jingkit bok jong ki pajba. Ka jingilom upajba belien kalanang penskem ya ka jing shisha bakari ka songo ya ka jinglen ladi jong ki sipai langrut bat kirang ba sipai ki bayalam yaki. Ya ka jing seluruh Clifford la a ya ka jing itu bakong santam haba ka sarkar India kala a ya ka khusna Mahavir Chakra hadien bu laklat no. Ka hall bathaba jong ka Rashtrapati Bhavan ka badon ha New Delhi kala long ka ba isyong kya haba la le burom ya ki marta ka Kargil daw President jong kari India ukiar Narainan da ka jing sam ya ki khusna bapher kum ka Paramvir Chakra ka Mahavir Chakra bat ka Ashok Chakra. Upi de kishing ukupa jong u Lieutenant Clifford Nongrum ubri ubum judebon kitin haka jing don lang ki he sarkar ki he sipai bat ki nong ilam pajba ula yang ban let shim ya ka Mahavir Chakra now President jong kari India. Kari kelapun i ya ka jing sngongo ya ka jing IT lade bat jing slur jong ukhon jong u kabala lam shadu ka jing IT sundon yala ka jing im. Shimla de tangka Mahavir Chakra ka khusnam balapun kop burom yo Lieutenant Clifford Nongrum dang don sakiwei pat ki takma ki jing ai nam bat ki jing ai burom bala ai da ki seng bapher ki badei jong ka sarkar bat ki bam dei jong ka sarkar ru tang ba ka jing songo ka bakrau do ya ka jing ai ti jong u kala wan na upat ba kum bala pau hakilat pathai khubor. Hadu menta ka sor shillong ka dangken mau yu na ka benta ka jing shlur bat ka jing len ladi bau Clifford Nongrum ulapen i hakathma Kargil ki samla pule bat ki nohi kai jong ka St Anthony's College ki snow sarong bau Clifford ulalong usamla pule hakate ka college ka bala sandur ya ka sni basdang jong u ha college ka college ka rakhi man laus nem ya ka lengko sni yap jong u da ka program ka bapen kan mau ya ka jing no senyang jong u syakari ki nong penyat ka college ki dangken mau bat sngongo ya ka jing trang balapan pau daw Clifford shwa ka jing yap marta jong u ha Kargil ban play ki lat ban pen priang khamba ya ka jing tip ban pen shlur ya ki samla jong ka shillong ban rum kam sipai kind of person who had his priorities in life very clear, chalked out like we might say, and he went after it. Of course, when he joined the army, many of us were wondering whether that was what exactly he wanted. But then subsequent events proved that that's precisely what he looked forward to. And today, Clifford Nongrum remains for the staff and the students of this college as an example, as a model, as a person who went ahead in life along the paths that he chalked out for himself and that he saw as something that would give fulfillment to him. We revere his memory. I am sure the college remains very proud of this particular student that it has produced. Kajing seluruh jong u Lieutenant Clifford Nongrum kalong haba ka aka ka batang kendiat ngod e ki bala ban yanujor bat kala ai mensim ya umduna daki hajar hakasor shillong kanong ba jong ka Meghalaya. Upi de ki shing haba udang pet ya katu kat ni ki dur jong ukhon jong u ulaong bawat lada umdon ukpa uban smotenat bandu ya lau jong khon kum kinong shong kari kadai ban long ka jing persyang jong ki ban penslur ya laki jong ki khon ban rung shiki kam sipai nama klem maki manopat ban ya dai laki Kargil ki ban sadang wan guarding our country. We should encourage our children to go for defense service so that we can fight with our enemy. So I wish that every parents should all send one of their sons for defense service. Kajing ruai yam riu jongki sipai balakelon hatma kabaong nda philip phai shayeng yatho yuki shapang jongi baban yada ya kalawe jongpi nila IT ya kamenta jongi kini kikintien bala odur hau mod ken mau buram
Badon ha kohima hanagalan lajan san pun rius nem menshwa kilas dang bandam no haus lap bat kal air. Tang ba ke India kalapan I ya ka jing pen pau pat ba ya ka jing smusi ke bampat ju I kot. Ketema ha ka benta basyate jong ka India kalong ka balayat suki bat ka ba e bha. Ya ki kenjang lom jong ka Kargil batalik bat ka them mushko atep pun khoj ya ki Nongrum tu. Tang ba dang bon ki jing e ki ba ap shakmat. Dang bon ki Clifford Nongrum bat ki Vikram Batra ki banhab IT la ka jing im banyadaya ka kapot jongi. Ai bakani ka jing shisha basmutrim bandang don bon ki bandang day banyap knang bakalama lai rong kan yai kertlap man shon syap ha ka jing mut jing perkat bat ki mensim jongi ha ki sngi ki bandang wan. Ngila bani sno bat ki ha ka jing yakun jongki ban penne ka jing long ka wei jong kari. Lada ngimle kumta la kumno tungin yai kin mau ya ka jing shlur jongki. Kani ka long ka ba khendiat e pa mengi ki breu jong kani kari ngila ban le na ka benta jongki.